U Myntri Rangbah ka Jylla Meghalaya u Conrad K Sangma u la plie ka Babies Critical Care Unit, kata ka SNCU, NICU, MNCU, ha Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital ha Nongbah Shillong mynta ka sngi. Kine ki tiar sumar kiba thymmai ka dei ka sien kaba nyngkong eh ha ka hospital sorkar jong ka jylla, kaba la lah ban ai ka jingsumar kaba paka na ka bynta ki longkmie kiba armet, kiba don hapdeng ka jingma bad ka jingai jingsumar kiba bun jait na ka bynta ki khyllung ba dang shu kha, bad kaba kynthup ruh ïa ka post surgery bad ka advanced phototherapy. Bad ïa kine ki 30 tylli ki jingthiah la bei tyngka lyngba ka PMJAY, MHIS, bad kynthup ruh ïa ki tiar ki tar ka juk stad mynta ba la kyrshan da ka MMDSL. Bad haba ai jingkren u Myntri Rangbah ka Jylla, u la ban jur halor ka jingdonkam jong ki tiar sumar ha ryngkat ka jingsumar kaba bha, bad u la kular ban ai jingkyrshan ïa kane ka hospital. Lead a life with some kind of a strong purpose in front of you. U Myntri Rangbah ka Jylla